Perlok be minta suggestion nga pediang subhai pi hakane ka channel. Hakane ka por nga kuwa ban kren katu kane khandiat dia kine kikintin. Habai de bat kane ka election MP namar ba nga ngit bro pialayo i haglap thai kubor. Ba sha west ka sihil kiat asngo komen shisha bat kiat asngo sarong shisha hadu kata ba kelayo yaw tau MP ujong ki yaw tau kandidat ujong ki ubani kun ya kan election MP Shiteng Samoy haga jingklat no jong Dr. Ricky Ajesungkon. Ege jing sarong nak benta jongi ka west ka sihili borok boy nama hadin sawu kendai teligi snem kaba ngilayo i MP jongi nak ni ka thany west ka sihin rei menta ngila yo i pat menta ba ngilayo pat ini kandidat jongi menta iba TRL long light banyakun ya MP election kalau ngecing sarong no benta jong west ka sihili borok boy bat ngidon jingker menru ba nginuan rakyat jingkelah Ka jingkela baka NPP bakan sawanra lada ka job shisha hakane ka election MP Shiteng Samoy kumba pila kren hakane ka por kumpi ka longkami ka jingkela bak NPP ka wanrang ongai phi snu bha banda prakhat bha namar ba kumngi ki samla lane ki longpang ngide bha ban prakhat bha hadu kata ngimde ban prakhat tang ya ka bamanta ngide ban prakhat ya ka balasai ha kyalawe ki kun ki ki jongi kalau peteng ki kun ki jongi kajing kela kabai snam prado prasnam kajing ele prakasi kajing mai kajing shrut prakasi kajing ele prakasi kade kata kajing kela baka NPP bakan sawanra ada ka job hakane ka election MP Shiteng Samoy singo bha banda sothu kumpi ka longkmi khamta ma phile piladon ki khun ki singo bha banda prakhat bha arsin la ne shispa sin waji prakhat tang ya bamanta wajib ekwa NPP tan yo anpoi shanala kata gajing sha kren dia perlu hakane ke por nga ngamla ban pensyai habaro ka jingkren jong ini brio hakane ke por ha west ka sihil yakane ka jingero berkane ka jing amin sim jongki yauni Dr. DRL nonglat ubane khun yakane ka election MP Shiteng Samoy ha ka jingklat no jong Dr. Ricky Ajesungkon te ngangam don por ban batai baro ka jingkren jengini te nganget ba phin sa sngap phin se yo sngew ya kan ke jingkren jong gini ki briu ha ka por se sa bishar hi ma phi ki kren ya ka badai ne ki kren ya ka balait ne phia sngew kumno sa prakhat hi ma phi sa komen hi ma phi te takamit te ngam lapor ban kren la ne ban pensyai ya kan ke jingkren jong gini ki longkmi bat kini ki longpa bat kini ki samla ha ka por namar ba kumngi ki samla hi nga ongai phi pat kumju ri ki longkmi ki longpa kabakor hi ngide hi ban prakhan de hakane ka por nga ongai phi perlok baro kini gi beriu bakran hangne imat ke lamat ya ka pisa jong ke NPP kumbasan spa lane shejar tangka namar bag NPP te pitip hi namar ba kade ka we ka party ruspa kumbang ijuong namar ba kade ka party bun pisam te yo lese kala ai ka tu katne ya gini gi paiba namar ba habakila aya kata pisah tolong kimbang second banyaro ki hab banyaro bet yaw tau kandidat jongki yaw tau MP wakin peniang bani kon ya gani ke election te hagane ka por kini gibri bela chap pam pisah te kani ka jing shakit ke jongki kumbasan spa lane sijar tangka kane yaki shimet te hooj ka biang oke namar begini gibri kumti perkara te gibri ku basuthu Jila ban shim ya pisah Henry ki perkhat ha baro ka je benriu kan ha baro ka je benriu ha po jela me khlia ka jungi kim perkhat tang yal de shimet namar bale namar ba kibrui basutu long ki kwa ban yo ya ka jing sinshar ka bakhut ka babha bar ka basuk bar wakmen ha po jela me khlia ka jungi walada ngide ki nong bela lane gi nong trisi mo oj lada job ke NPP ru mi haban belahi lada job kana lada job ka WPP ru mi haban belahi kumi no belate tamba omnile namar balai namar ba ka jingsuk berka jingsin syar ka bakhoi kala don po jela me khlia ka jungi omnile omnile te tang shu job ka voice of the people party de baro ini yo kam de kata de bumla long namar bangi nginong belat yang haban belahi baterai di haban trehi tamba ni don kam tang banyo ya ketika suk kasan lan ya ketika jingkela ba per kan ki ba per po jela me khlia ka jungi kan te kata ke nyide benyo apo jela me khlia ke jongi yang marwe simet te ngam kwa namar bangat te ngam don rega kelas ka kerdan lane ka pule ka puthi te ban onge kata kam sarkar te kalong ka bala bha benyo
Te ngai be phela sotu tang kata hyperlock. Saya ngap me phi akan ni video hadu mandakut. Namar bam ta kamit te ngamla ban batai iwei phai iwei akan ni jingkran jeng ni brio. Sa berkhat ma phi sa sotu ma phi namar ba kham syai ber kham start ma phi ban yanga. Ber kham sotu shishu ma phi ban yanga namar ba ngan long tang bru baduna. Ai so sarong kum ka kaptam ai kum ka no stand di perkoi West Kasil district di perkoi bal mi u kon jongi kum ka West Kasil ma ban mi kmat kum bu kandidat banyak akan di MP election mementah i kemen scam bu unyo ban kai so jongi job ban le se habau yu ulong u traditional jongi sini long u nam long u we blat tip ha ka thai ka dong jongi mo la u mo un poi ha lok sabha lệ si bun kam ki bakhrau kam tang state e berkowe matai ni sngeu janga de long bang ni sarong kai ba mentau de kandidat na ka district jongi de na kelmen marga kapal ki para nong west jongi kin ai lang ka margsan ni kam tam ya ka parti NPP ro jo mangindon ka sarkar de marwala iki development marwala kam tam ni sarong ro bang ila don kata kami manifesto i bai laban perlu ya tin kasih mo te i kada kermen sebut nek kan ya kata bahkan urlong no ke naga liang kejungi kum kinu song snong jung ni kathan West Kasil hi bro kawe ngida sokmen sikadai e namar la saupu kendai snem ngim ju yolat su ba i nong song snong nang ne na po West Kasil jongi mo ba ngim yo su ki kandidat dan re hagani kenti ke pemerintah da kejeng mi jong ini kertong na ka parti NPP ibadai i Dr. DRL Nonglaj bolok kandidat dese kalau long kejeng sorong ka ba sikade ingi kum kadong kathan jong ni ka West Kasil namar oi i kwa i bangin yo mo lang na kaliang jong i kum no song snong ne po West namar ngi sei hagini sau kundai snam gol adap i ma i hoping ka por nang yo i kum we MP na kani ka West ke jongi ten nadu ti por ba mai ping im don show te ngim yo show ten re ne kenti mentang ida dokumen sikade e te ngirung i sim galat kabu ni ka por ba ngi ka patlem ki nok song snong jong ni ka dong West Kasil jongi prokowei ba kin ai ke jikirsan lem mo kamtam ini Dr. DRL Nonglaj ibolong i kandidat na kani ka MP by election kaman salong hakini ki benai kaman sawan let's say lengba ka jingdon ka jong i let's say ngi kum song song jong ka dong jok ni ka West Kasil wala da im desu mentah po ka West Kasil jong i la de po Eastern West tambai la de inong song song ka West mo tingi da sok kermen baki pajba kinda ailem ka jing kersan nam ta jong i im de than banong bandon kata jing ngau parti yano mo im de than banong mania ketok kum de kum tai marngi i hagni ka juk jong i mentah kapta ma pangi pe ki social media iba pun ki beri jungi kim sutu bahaya kani ke jingjit ki nong mikmat tenre ngi pensailem ki ba kim dei ban sloe kata ke jingsu parti no oj ha ka jing ha ka politik ki don ki baso parti kum dei kum tai tang bah ke jingsu jungi kum ki perdok persnam jungi ke West Kasil libro kowei te ladangi ailat ini Dr. DLL Nonglaj by in sajit kum MP hakani ke by election ngida so komen sikadei bat ngin yo biang sa chisin mo yaw ta udo usnam jongi na kani ka West Kasil libro ko we nga so tang kum tai kemen ba la yo ni u kandidat MP mentah ba la wan hana ka than ka jaka jongi ni ka West te nadu bensyang yo yo u ba hoping stun te mentaro yo biang hujo u ba dina ajuk ka chnong te kanong ai sukumen sau kendai teliki senam ya kabangi imyo shu yo kandidat na than ka jongi mo andai ha kan diga kenti ke pemerintah yo ni kandidat i Dr. Barok yang mo Dr. Barok di nisko sorong ha namar ba haki senam ki bala lek nyok Barok yo hi do ujat mo lingdo Nonglaj ha kan diga kenti ke pemerintah ru iyo hi da ujuk hi i kermen baka kathan ka jongi mo ka Shillong Barok kawai kathan West ka jongi kan Q hakil yang Barok lengba ka jing wan ka jong Barok ha kani ka kenti ka pemerintah i kermen baka than ka dong hi Barok kawai kan Q
haki banta borok kowe. Kemudian nak kalian jangan di pajak nang ni na west yang mentah teng sutnak hi ladang i jing nang itip ngi babi dong sutu hi jingkren ba ide orang ba sya bat ide ibro ki balatip lupa haswa bakan dia kai bat ude orang ba ngeso ba ulong sisya uta uding ba jong i kijaj bel bat ude ibro ba layar ke jung perkat ude ibro bala stak bat na labnong ba om tang hale po me khlia jong in re udalai chapol le hero ilabon ki ba itho ya u na mal ba along pa ubru bala don lupa haka kam ko ba he ang te po ni hu den ta kana ni pai bang ikwa community jai bro chi nong west le te ngina subang plak ki yo ubru jong ta kana kaleng jong ngi sutanat plat na mar ba hadin bang idu no me ihoping namar haka por jonga haka por bolong MP me ihoping ngam padyo tebut namar ngayo tebut ningkong hak por bele MDC ba LG no si habakat nang mi isi ngesno ba mentang yo biang yo newe orang ba nang ka tanjongi ubade nang ni na po wesi bat ude ubru bati bru tu bleng sutnak plat yo ba nakale jonga khot ngawer lang yu pi pelok ba yo sngo lalle ki badon hajan jong ni ka wes jongi so ba ini kesan lang no ini ba DRL nong like ba lesen poi che jing job namar ba un plat lenti nam ta ka jing jong yu pi gi no song chinong jong ni ka jala jong me khlia ha kan ni ka sop kan dai snam wilayo yo ni unong yalam tungi ubade na po ka than west tungi tengi ka pat ke nya baro ki breu sum ha ba nin ya vot ye I krang ba in long ita candidate ban mi khmat na banta ka umdai tang na banta ka snong ka thau ka jongi hendai na banta ka mi khleya baro koi ban long ita unong mi khmat ken ka jing ser ta ka tahi kawas kasihel lay boro si katangi kibreu ki jiu ben jukro ba ki de ki west beach mo dan rei hakani ka kenti ka pamta ngaso sarong mar ya yo ngau ya ka kerteng jongi Dr. DRL nong lan namar iru lakha lapun hangte hapo sinong laborton tenga kaladon lupa kata ka jing so I yala ka jong ka dong ka than te nalor ba ideiru ibreu